Tablay pi barong ipriang sumbahay pi siya kani katup kabar jungi menta ka janmit. Hasyam niya sedang ini pet suaya kimat kibakongsan. Nang yobor ka jingyalap election ha Karnataka, penlong Menteri Rang Bakdo Kariu Narendra Modi ya ka roadshow ka ba 6 kilometer ha Bengaluru. Sedang ka Sarkar Meghalaya banwan yalam ya ki samla puli ka jala na Manipur, 1.1 penrungut ki samla puli ha ka jala ha ka wat ka Baningkong. Wan Asia Mentada ki spa ngut ha ka jingthang Mambetis ngolem ha Nongpo Town Shopping Complex ban penlong ya ka jingdwai bakerpang na ka benta ka samla ka belah klatno ka walenda binau. Bat yo ra unong ilek kai javelin throw jongkari Uniraj Chopra ya ka nam lakdo ha kelempong Doha Diamond League a jingro Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi. Ki khabar ki banyak. Ka jingelap election na ka benta ke election sya ke yang darbar tauan ka Karnataka. Kalanang yobor ha ka ba Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi. Ula penlong ya ka roadshow ka ba 6 kilometer ka ba ha Bengaluru ne kasngi haswa jong ka election sya ke yang darbar tauan ka Karnataka. Ka bala kring ya bun ngut ki patba asilenter ka lenti ya ke jong u. U MP ka Bengaluru u PC Mohan bad u Tejaswi Surya. Kila senran lang ya Modi. Lasdang ya kani ka roadshow na Someshwara Sabha Bhavan kabadon ha JP Nagar ha ka Porsche Phau baji minstep bat poi ha Gokak Movement Park kabadon ha Maleshwaram ha ka Porsche Tengsngi ka jingthap vote na ka benta kani election in penlong ha ka Phau trik ujemang bat ka jingyaw vote in penlong ha ka khatlai trik ujemang ha ba ajing kran ha ka jingyelang pat ba Modi ula ong ba ka Sarkar R engine jong ka BJP ka trish tamban wanra ya ka Roy Kapar klem dale shliang khmat नहीं छोड़ेगी वो एपीजमेंट तुष्टीकरण तालाबंदी और गाली को ही चुनावी मुद्दा बनाएगी तुष्टीकरण अपनी वोट बैंक का तालाबंदी बीजेपी सरकार की गरीब कल्याण की योजनाओं को बंद करना गाली ओबीसी समाज को गाली लिंगायत समुदाय को गाली और जब इनसे भी जीना भरे तो मोदी को गाली कांग्रेस की इस कूटनीति से पूरा कर्नाटका नाराज है ka Sarkar Meghalaya kelas dang banwan yalam ya ki samla puli na Manipur baron ru penrungut ki samla ka jela ki bapuli ha Central Agriculture University Imphal kilawan poi hakat lingsun Guwahati nen ka janmit hakawat ka Baningkong jong ka jingwan yalam na Guwahati la yalam no ya katu kan ingut ki samla puli sharilum garu bat katu kan ingut shanong ba Shillong katkum ka khubor balayok lum dang don sa prangut ki samla puli ki brang puli ki bapuli ha Regional Institute of Medical Sciences Imphal ki banwan sha elam menta kasngi bat lai penrungut ki bapuli ha katehi ka school ba kinsha wan yalam pat la shai kasngi ka Sarkar jala kala penmi ru ya kala jingarap ban senran lang ya ki mi ki kpa ki samla puli bat ki nong shnong jong ka jala ki badon ha Manipur meeting sa Hagim Village kalong kajaka kaba haiba kalong kaba khamjor kane kaba yale ya kaba mut hira ngim shngani la tangman sa ha jaka pule jongi na marba kia bun ba kia le persha ma hangta kia thang ya ki kali kia sho ya ki yang kidan ki bomb blast man la kamit te sakawai ro ki shu like ki one tour shapo sha jaka basa mangi te long takadang ni hap chu shift no menit ni sa shwe pa jaka te mentang la wan chani pada Shisngi hadian belami ka jingyakan ad apadeng ka judge menriu kuki bat ka Meitei. Hanong ba Shillong ka ba sapriang na ka jingyakan ad ha Manipur. Ki bor pulit ka jela kila penlong ya ka jingyalang hapadeng ki nong ilam jong kite ki artli ki judge menriu ban pentik na ya ka syongsuk syongsan. Habay keren bat kilat patay kubor hadian jong kite ka jingyalang. U DGP jong ka jela u LR Bishnoy. Uloong ba ki nong ilam jong kite ki judge menriu kila pentik na ban ba ka syongsuk syongsan bat ban wengno ya ki jingyap her jingmut.
Ketika jing yakan at ka bamnu mala ha padang kita ki artli ki jat benriu. Kala jaman ha ka no pai sngi jo ka sngi palai ha ka than nong shiliang. U DGP lo ong ba lada donkam kibor pulit ki nyai beteng ban penlong biang ya ka jing yakran hadin habut. Kibor pulit ki la penklan ya kibor pahara hakin riutli ki dong jong ka nong ba shalong. It was very minor scuffle, misunderstanding, and police reached on the spot immediately, and we counseled them properly. Proper counseling was done, and they also realized their mistake, and they assured us never to take law into their own hands from now onwards. And in good faith, both the community leaders they executed bond, and we have allowed them to go back. Uwe unong nya trok ubala lai pusau snem kereta. Ula syasiat yap ha ki BSF hajan kasnong mausun ha kelenti na pen ursla syadauki nen kajanmit. Kani ka trok kadai ka bawan na light lingkot batmu ban leit penhap masih ha kawe ka jaka ka badan hajan pen ursla ha ka por bawan ja kani ka jingja. Ka jing taukit bat ki pulit kadang ya chakmat ha ka bai dai bat kani ka jingja. Daki spa ngut ki patba jong ka ribhoy kilayalum hanong po town shopping complex henen kasngi ban penpaw ya ka jing sngusi bat ka jing sngolam halor ka jing klatno jong ka samla walenta binong ka bapule ya ka fashion design ha ka school of design Modi University ha Rajasthan men ha ka art punyo trik uyayong la penlong ya ka jing thang mombati da ka dor barsnong nongagang haringkat bat ki samla ka snong bat ki nong wan sngolam ki bakintup ya ki nong ilam seng bhalang bat ki dekot ka dor barsnong ha kani ka jing thang mombati sngolam la penlong ya ka jing duai kerpang na ka benta kani ka samla. Ka Deen Dayal Upadhyaya Gramin Kaushalya Yojana kala penlong ya ka mela terwa kam lanie ka job mela ka bashisngi hanong ston hinin kasngi la penlong ya kani ka mela hamadan yele kai bathamai ka nong ston bat la ple perda ya kani ka mela da block development officer ka nong ston CNRD block uba ti dengan ha ka jingi don lang BDO ka Mount Russian uba El Merthong u DPM uba B Marbanyang u Chief Operating Officer DDU GKY u JC Lohani bat kiwe haba ajing kran hakni kasngi ubad dengan ulaong ba ka sarkar India kelas dang ya ka DDU GKY ban kintiu ya ki samla kari khamtam hakithan nong kendong katkum kajing batai i block coordinator ka Mount Russian IP Lingwa ladon arpsan ki samla ki bla yo kam haki khat south li ki karkhana. Most of our youth of the district, maybe they are facing the lack of confidence with, so to say, DDU-GKY. And since this is the chance for them indeed to attend and then take the opportunity and grab the chance of having so many stall and then get themselves acquainted with so many job opportunities. But then I would urge people of the youth of the district, whoever can hear my voice, they can come and join and witness such opportunities that are waiting for them. Menteri rang badu kari Narendra Modi ula ai khublai kerpang yo nong ile kai javelin throw ka India Niraj Chopra halor ka jingla ka jong ban kawang hadu pra point riu nyo meter ha ka limpong Doha Diamond League lingba ka Twitter Modi ula penpau ya ka jingsngo komen ka jong halor ka jingla jong Niraj ban wanra ya ka kerdan ka baningkong uni unong ile kai javelin throw ubladon arpusan snem kereta ula yo ru ban khor ya ka nam la du ya ka arjar arpuar Diamond League final trophy kabala long haub nai nailur jong usnam la ha Switzerland mentapat nginpet ya ka jilong jiman ka sembereng ha shlong ka jingset kalong arpusan point lai degree Celsius bat ka jingkret kalong khat lai point pra degree Celsius ka jingsem ka haw kalong rupoi nakshispa ka por min step bat saupun riu nakshispa ha ka por janmit kalak benon ka jing hap slap ka bamlumala hakikat tu ka ni ki jaka
Sashi sinpat ngipin kenmau bing yapi baya kani khubor ke jongi. Pila ban pet haka ju ikapor haka YouTube channel bat pila ban pet yaki khubor ki maman lakasngi haka Facebook ka Twitter bat ka Instagram jong ka DD News Shillong. Haswa bangin pinkut in pet biang sashi sin yaki mat ki bakongsan. Nang yo obor ka jingilap election ha Karnataka, penlong Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi ya ka roadshow ka ba 6 kilometer ha Bengaluru. Sedang ke Sorkar Meghalaya banwan yalam ya ki samla pulih ke jela na Manipur, 1.2 penrungut ki samla pulih ha ke jela ha ka wat ke Baningkong. Wan Nation menta da ki spa angut ha ka jingtang Mombati Snowlam Hanongpo Town Shopping Complex, bat penlong ya ka jing duai kerpang na ka benta ka samla ka blaklat ka Walanda Binong. Bat yora unong ile kai javelin throw kari Uniraj Chopra ya ka nam laadu ha ka Lempung Doha Diamond League ai jingero Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi. De parlo ka tong la poisa ka bakut jong kani ka tup kebor jong imenta ka janmit hadob na syam ngat pila sai ka singi khublei pi baro. अरे ये क्या? ये प्रेशर कुकर तो बिल्कुल लो स्टैंडर्ड है। तुमने ऑर्डर करने से पहले रिव्यूज पढ़े थे? हाँ, सब एक्सीलेंट बोल रहे थे। फंस गई ना जाल में। कुछ ई कॉमर्स कंपनियां अपने प्रोडक्ट्स की बिक्री बढ़ाने के लिए फेक रिव्यूज करवाकर बढ़ी हुई रेटिंग दिखाती हैं, जिससे कंज्यूमर्स का भरोसा जीत सकें। अब क्या करें? अपने